Iroi try se sin pat ngai ke ble pi baro ha kerteng ka berdem bortam ko jong Jesu. Ha ka dik video ani thu khana ye pi shapang ko ke jing thu khana bat ke ni ke jing thu khana ka ye dei ba bat ke jing em ka jongi bat ngi ne bishar hi ya ni ke jing thu khana namar babon hi pi thung kho pha ha ka ni ke jing thu khana ti ka don ko ke briu kabadon buram ha kata kabriu ta kabriu kade ka iet bhayo blai ta kabriu kade ka badan buram ka badan akor bat kade ka briu ru ka banang ka start bha te ka pas bha hapo ka jaka puli ka jongka bat kala yo ru ka kam ka babiang bat anda kala yo kam ka babiang te kala yat ho bat ubriu ubaladan kam hi te hadin kala yo khon kan tang arsnem hi kala yo khon arngun te hadina tapan te kakme jong uta ushin rangpan te ka ong ni kamlong ka badai ya ka persa bakan letre ban shui iki khon tang hakinong tre ka bha ba pha shong no ya ka persa hayeng man pe hi ki khon ki ti ban nam shushania tang hakinong tre teu ta ulok ru ula ong ye ka namar ba usngau dai ye kata ula ong ka long ba balengin ya ka mais pa than kata te ka bhayengi ba ngantre bitang mga marway te ka tulop ru ngayo ka papiang te phi resign no ka kam ka jong phi te phi pet no ki khon hayeng te karu namar ba ka de ka breu ka badan burom ka badan akor ka ba pendem rit yala di hakmat jong lok te karu kala ong ka biang kata kat ba phis ngo biang te kala sumar hi te ki khon ki jongka re ha ka we ka sngi kat ba udang wan tre u ong ni nga su hitom ta ka met ka jong nga su hitom ngam sngo kwa man le ai ru em te wong la sha te ngi le chim da wai no bale ka ja ayu ye nga ba nga sngo that ngam kwa shu ban le chapo office ru la shai ba ta met ngasngu hitom palan te ko ong tengin ye le chim da wai te ki le chim da wai da le chim da wai pan la check up la a da la wan ka tes te u yo e ka jing pang ka ba la shu ban pen khia ban la ya thu ru ba ka jing lut kan long bun ba te ta ulok jong ka on da la le chi yeng ula ong ka long pen ki khon ki dangirin saban pen he saban pen san ki saban bu school ki te ka pisa ka badon bu na man ta ki khon ba phin sok ba phin lait ban jinjar on dala let manga na ni ka perthai na marba dan jing kerman shu ya nga bangan em te ka ni ka lok ko ong e wat chu ong kumta na ka banta ki khon ublei ula ple hi ka lat ka lenti ya ka lawe ka jongki te hanre ka pisa ka bangi don kat bala ngin sumar ba ye phi te kila pha sumar kan reu benai ka pisa baro kala lut na ka bala pelang na mar ka de jingpang ka bakham e ka bakham jor te ula khlat no kan onda ula khlan hangta kelas dang ban khuslai ka pisa ru don manoban basa hayeng hasem ye ki khon ki ti te kata ka kiao jong ka kal ong ala le bakla bangala ong ye pha ba phan e noi ka kam ka jaman pe ki khon la dangam khang ye pha man ta ngim dan kam man khuslai ka pisa nak banta ka bam ka bangi dan kam man ya bam te ka ong le le ra kiao ngan persyang man le thep kam biang te onda kala persyang man le thep kam biang kam yo kam she ru hadina tapan ka phone ya ka we ka parlok jongka ka ong ngat le kumnu ngadon hapdeng ka jingkut lat menta ngam don e shu hayeng kumnu ngan pen he pensan ni ki khon wat nang ka bam bangin ya bam ru ngim don shu na man ngila pen lut ka spa ka pho ha ka basumari ulok jonga te kala ong pha ka breu ka banang ka bastan pha biang ka jingpule pha yo ki degree ki ba he te bale pham le tre re te ko ong ala thep shipon ki pos bangan letre henrengam yo te ko ong la patre
ได้เทรนเฉเตเฉพาะสวีเดนเตพันโยกตุลบรูกับเบียงเตหาเดนตาปัดกลาประคัดตั้งมันเป็นดับเป็นเบียงให้ยิงฮัสเซมีกี่คนเตก็องงั้นเล็ดเตกลาปันจิงหมดนะก็เกี่ยวจงกาเตก็เกี่ยวกลาองฮิเซียนเตงางละคังงาละเละบักลาเตหันเรมันตาเตก็กับพิสโงเดบันเละกตานาบางติบบับพิลองกับประสากับบัสโงโทขับตามกับบัเชปติงบุรมิอุตรายเตหากตะกปอร์กะละองกะตะเกียวกองงานเป็ดบางงายกี่คนกี่ตีวัดจุคุสไลกี่คนกินน้ำสงอยากตะกจิงกินจ่าและเนี่ยกจิงสงดูนาบอมดันกมีบอมดันกปาอะไรมังงางานลองกุมกับกมีบัดอุกปาฮีนำตะกี่คนวัดจุคุสไลรูเอ็มเตกุมตาการุกะละเลตเรชะตาชะจุงายชะสวีเดนบัดกะละพะบัดกะปิสาบันเป็นเบียงบันเป็นเบ็ดอีกี่คนอันได้กี่คนกิลาปอยหากกระตาขัดพราบัดขัดขันไดสเนมกะละประคันกี่คนจงายกิลาเดมเนี่ยกะจิงปูเลมันตาเตกับหายังงาบางอันเล็กเนาะชะเยียงงานเป็นลุดนอกกระปอร์บัดกี่คนกี่จงานนามารงัสงกันจ่าฮารีนองเวมารเวงานเล็กเนาะชะเยียงบัดกะจิงกมันกาลลุมกิจานกินปารอบัดกาลเล็ดพายเชียงบัดฮาบากาลเล็ดพายกาลองกิโคนพิลายาเหมันตากจิงปุลีพิลายาเดมสตังบพิญโยเอกกรรมกจำเตงกว่าบางงานวันสะนอเชียงบันยาเป็นลดกระปอร์บัดพีกิโคนกิจงาหันเร็วเตาโคนฉันรังอุลองว่าเพ่นชงเลยอายุให้เยียงงารุงามีมันเลตเรกับปารารุกระดอนฮับปอโฮสเทลบัลเลยเป็นพิชุปนลดกายกับปอร์หายงเคเลดเบียงเฉเตยกะไม่บ้าบางเงินสุกหาดินฮับุนเตกันนี่ก็มีกระดับตะกจิงทางกระดอนูนบัดกะละองนามารบังกะละชูเอยกีดากิพาวส์เนมนามารกตากิโคนรุยังงากิมอีชูบัดกิมสงดันกัมชูยังงากมีบัดกจิงสงสีกระเล็ดพายเบียงเชียสวีเดนอันดากระเล็ดพายเทกละวันกับโฟนคอลจงอุตาอุบริวอุบามอนบายกาบัดอุลองว่าคุมโนพิวันพายเบียงหาบพิลากอบยังงาบัดพินวันพายชูได้เลยรูเอ็มเฉพาะสวีเดนเตหันเรบัลเลยพิวันพายเบียงเตกละองงามสงจุเรบังอันสะเฉเตบังลามเลนมันสะเฉเนตะกะดาวงวันพายเบียงเตหากตะกปอร์กับฟูนี่ก็ตะกปาร์ล็อกจงกาดากฟูนก็ตะกปาร์ล็อกจงกาก็องบัลเลยพาชูเอ็มกุมเนมารเวฮาบาอุตูเบียเทรลังบัดพาอุดอนจิงมุดยาพาอุเดวบริวรูอุบะบาบัลเลยพัมประคัดยาลากะจงกะจิงเอ็มฮาบากะการตากะจงพาพดังเศร้าพุสันสเนมพันชุเป็นลดกายกับปอร์จงพามารเวกี่คนกิมดันปอร์นักบันตากะจงพากะจิงเอ็มจงพากะลงมารเวกุมเนแต่บัลเลยพามีทอเนาะบัดอูฮาบาอูเอ็ดบายกะฮาบาอูเอ็ดบายพากางกะลาชุประคัดบักลาชุสงับบักลาบุเนยกะตะกะโฟนบัดหากตะกะเมียดกำนังยอเทียกะชุมดอร์เบโยอุตาอุบริวอุบามอนยกาเตหาดินนตากาลประคัดก็องลาดกี่คนกิมเดินปอเรงากี่คนกิมอีดยังงากะจิงเอ็มจงาหังเนมารเวกุมนูกะละบันลองกับหายงาบางอันเปรียงโนยอูเตกุมลาชายกะลาโฟนยกี่คนเชียงกะละองคนกว่าบางอันองยพีบางอันละไรก็เวกะจิงไรบาอันเสียทอเนาะบัดอุปาร์ล็อกจงาอุบาพี่อีโทบาอุบางอาลาเป็นอีโทหากปอร์บพิวันกายเช่นในเฉพาะสวีเดนเตอุคนอุลองคมนมตาพี่องเตก็องงามกว่าบางอันสงับเอยพีเตหันเรตั้งก็ไว้ระดับพี่กว่าบะเพนวันหากสิ่งยทอจงงี้กับพระตริงจงอุนโนเวมเบอร์เต
te pila ba pin wan shani namar ba hatu kam dan hak mo yanga bangan le kemen hatu kam dan hak mo yanga bangan don ubriu uban perlut kepor bat nga uban iet yanga hatu ka jingem ka jonga kan supen lut bet kumne nga lawan tre shani de ki post dem na kabantawan penbet penbiang hayeng bat mentang sulong marway kumne umdan manu ha ka jingem ka jonga ngaru nga dan kam uta ubriu wan penshinganya nga haka jingya lenti ke jonga paman la kesngi tet tapan kalakot nai ka fun mat kala yam hangta namar kala perkhat bagi khon jonga kim la ban pediang ya ka ke bang ong ya ki te kala poi kata ka pratari jong November bat kala pedon batit yeng pa kabel bat kala let ban pli tiki khon baro arngot kala kendet bai tiki khon ki wan bat tau khun uang pitip mai hakapor ka bangawan chini siapa Sweden i tui parlok i jongpi i layat ho yanga bakat no i ye pi hanre ma pi tang na marki khun pilakan tat ya ka jing it ka jong i de na mar kata ka daw ngam kwa e pi baka jing em pen chu em kum ne marwai namar kata ngala le kumbomon ye pi hapa pi wan pai she India namar nga kwa e pi ba pindon uparlok ubaya jan bat pi ba pinchim briu biang namar karta ka jong pi dang biang mangi ki khun ngem la ban penlut por bat pi sakat no ngi la yo briu ngi hap ban ye bun kam bat kalok bat ki khun pi pin chu long marwe te manu bo ong ye pi bom don hok ba pin yo jing kemen ni kemen namar bo de briu ubabha tingi la wan khnang shaneru banyele kemen haka sngiat ho ka jong pi omdai bangi isi ye pi ba kata ka kme da ka jing kemen kala yam bat balai kani ka briu ka yo biang ka long yeng sa hisien pat namar ba ka ya da ka lenti ka badai ka khamle banyi ki khon haba ka le tre sha jingai ru ka pha ba ha ka pisa bat kam jule ka e kaba pensngo si iki khon baka shakri ublay room khang haba ulok ulayap no khot kaba klim te kalong kapop ken lada menta don la ulok don la kalok let kwa yo jong ki wei te kalong kapop te hanrai habam don shu te knuan shu shong marwe sa namar ki don ki jat khon ki bam perkhat iki kmi ki pa haba ki kmi ki pa ki dang biang karta haba ki kwa ban chong kurem ki ya berngem hanre kim tip ba kat nu ki snu kenja wat hak karta ka ba nyopo pra po snem ru pitip nem kado kalasti hanre ka men sim ngani thoi pi kadang samla kadang don bet ketu ka jing tamang ka men sim em kam jut men re don hi tu jing kwa ban don parlok ban don hajan te lain no thang ki thu hi ki bam kwa hi te ka ya da ka wei hanre kum ki khon ki ti kim judai ban khang mi ki pa ra ki mi ki pa ki ya da kalanti ka badai om da ka jing ya lengkar om da ka jing ya aurea te ki la yo ken ban peniat ho ya ki bat kala long ke jing kmen ka ba kraw ha ka ta ka por ba ka ta ka kiaw ru ha ka ta ka por kam don shu ha per the kala let no bat kala yo ken ban ya poi pat bat ta parlok jong ka ubaya trelang ba kini ki khon ru ki klem khang hande ki babon ki khang te hanre ki mi ki badon ya ka ikhtiar la da pi sngo tho ba pi klem ya ha ka lenti ka ba bakla la da ka jing kmen pi ko ngu ki khon ka ba ha hanre la pi ko ngu ki khon da ka jing sngo si da ka jing yam da ka jing sngo jin jar ka ta kan pen long pop pen ban ya pi te na mar ka ta la pi sngo dai ka jing le jo pi kam long ka ba bakla te ki khon ki don kam man ko ngu ya pi om dai ma pi ban ko ngu ki khon hanre la da hakata ka jing ya man jur bat ki khon ada ki khon bat pi kemen lang te ka bha hanre la da pi shu ya pen shu pen kemen ki khon ya la di pen sinjar te kam long ka ba dai namar ba baro ubrio udon ka hok ban yo e ka jing kemen te nak menta ka burong ublay ya ro utrai